Te mynta paralok ngi la poi hapoh Brahmaputra, peit kane ka wah Brahmaputra ka la sdang rngat. Peit, namar ba tyrkhong palat, namar ba la khet lut ïa ki dieng ki siej. Kine baroh dei ka jingleh jong ngi ki khun briew namar ba ngi la die lilam lut, ngi la die ïa ki dieng ki siej. Ngi la khet ïa ki dieng ki siej. Na kata ka daw kane ka wah Brahmaputra ka la sngat. Ne ngam tip shuh ne la seng ka China na shatei sha jan border China ne kumno, ym tip, sa batai lang mo. Peit mynta ngi don hangne hapoh wah Brahmaputra. Peit. Une dei u Olning Vlog mo. Sa kynmaw ïa dur jong nga, nga dei Olning Vlog. Ai ka jingkyrshan mo. Peit dang step dang step la poi hapoh Guwahati. Hangne ha side jong kane ka Brahmaputra. Te tang kane ki video kaba lyngkot paralok namar bun kam. Ngan pynkut na shuwa. Khublei shibun.